Haga jing lekai AFC Cup haparengi artli Kynduh nari India ka mohon began SG Persia eko Odisha FC. Haba phai shakang jing lekai ka Odisha FC ka lala pan pelim ka mohon began SG Shabar nalaying da sanla ar haga ngi jing lekai. Baling baga ngi jing job ka Odisha FC ka lakiu shaka kerdan ka ba ar haga mi ikhain point. Haga jing lekai AFC Champion League ka ba hap haga Group E haparenga Al Nassr Persia eko Persepolis. Apa phai shikne ke jing lekai baro artli Kynduh kia khai klemyo thep gol nadu basdang ka jing lekai hadu bukut jong ka jing lekai wala da ka Al Nassr ka habani lekai tang shi pheu ngon nadu ka minit ka bakhat nyau aden ka jing yo rat ka du player jong ka u alau jami aga jing lekai ka ba haba ka group C hapreng ka AGMK Persia ka Kynduh u Benzema ka Al Ittihad haba phai shikne ke jing lekai ka Al Ittihad ka lokore ka nam job Shabar nalaying Hadin magalala pan pelim ya ka AGMK da ar la kawai. Ya gini ki ar gol jong ka Al Ittihad la yo ban tap leng bau hamdala. Haka menit ka ba live peu but haka menit ka ba live peu sau. Haka jingla kai FIFA Under 17 World Cup semi final hapring ka France Persia ika Mali. Haba phai shikne ka jingla kai baro artli ka Kynduh ki ya khai ka kila step da marshi gol. Henry haga kelamin ka France kala yo ban tap ya ka gol pentam bat Korea ka nam job haga ne jing le kai semi final da ar la ka way bat leng ba ne jing job ka France kala yo ban rong sha ka final jong ka FIFA Under 17 World Cup ban tau snam haga way pat ka jing le kai semi final hapreng ka Argentina Persia ka Germany haba phai shek ne jing le kai ka Germany kala yo shwa ban tap ya ka gol ka baningkong tang haga minute ka ba khandai leng ba Brunner Badai haga minit ka ba live riu ka Argentina kala yo ban tap ya ka gol penia khai leng ba Roberto badai ha shwa ban kot ka kela step kata haga minit ka ba sau peusan plus sau ka Argentina kala yo ban tap ya ka gol pentam bat sa isin ya ka gol la yo ban tap yang do Agustin Fabian Roberto badai haga kela minit kata haga minit ka ba san peupra ka Germany kala yo ban tap ya ka gol penia khai leng ba Brunner Bad kani ka gol ka ba ar ka jongo hakane ka jingile kai pada haga minit ka ban reu phe kundai bad ka Germany ka leo ban tap yang ya ka gol pentam bad kani ka gol ka ba lai ka jongka hakane ka jingile kai leng ba Max Henry hashwa ban kut ka jingile kai kata ka minit ka ba khandai phe plus nyau ka Argentina ka leo ban tap ya ka gol peni khai leng ba Roberto bad kani ka deru ka gol Hattrick ka jongo hakane ka jingile kai semi final ban leng ba kani ka jinga khai la hapan pendon kam na ka penalty shootout ban rai mano ban long kala du hakane ka jingile kai ban dei ha ka penalty shootout ka Germany ka lala ban pelim ya ka Argentina da saula ar pada rung sha ka final jong ka FIFA Under 17 World Cup mentau snam ar hajar ar pheu lai